kublai fi borok ka step asuk kemen ipi borok ti saya simpat nganong ipi ba kapur kan sapoi ba nganong ipi bang la that ban keren handrai ngan yai keren na that ban pensung thu tang ba handrai ngan yai pensung thu ba kapur ke batai hi ki borok ti nganong ipi ba kajing puli mentak singi kajing puli mentak singi kapen i yangi ya ke ba ngim shimla singo thu bat ngim shimla perkhat nganong ipi tang khandiat por ba ngasakhang no ke YouTube channel jongaro bat nganom song shu ni silong nganom sa shu ni yudu ru ti kakam jonga kalong bet ba ngadon hangnir ngam sngo thu bat ladang ngan mi nang niru nganam sngo thu namar ba phim ya sngo thu ti di na takadaw ba mentak sngi kade ka kala bandai ke bakhat du ru ni kala ke bandang teng ru namar kat pa ukan rat uong ngan li ya ka kamram ke ba ukan rat uptha yenga de na takadaw mentak sngi ke jing puli kade na kitab jing start na ka lenong ke balai ke rekod bakhat bakhandai hadu ka lenong ke basaw ka rekod ke banongkong hadu ba arpong dengan puli ya kani ke kitab jing start kito ki bacha nia hau ki sngo thu ya ke jing sisa bat ki basyam jingej bat ki baskham jingej kin yai ne bat u ha ka jing in namar ka jing ai bat ka jing snei ki de tang ya ki ba ulajir ublei u ap sumar ye ki bakho jung u handrai ki riu man kin sayo kanong handrai ki riu man kin sayo kanong kumba shong kania namar ba ki iben ya uriu hok bat ki sni persya ya utrai tie kat uba iben ya kajing start bat kajing sneng u im lanot bijai kajing kerman jongki klem so khaw kajing trei sitom bat omlar kam ki kam ki jam jongki ki yo ki tnga ki babi ki khun ki badakat bat ki ksiu ki balatim suk ka thei lengki ki baklem tho bria ka ba om juli ya ki kamsi maka kan sayo kanong babaha anda ublei ubisar ya ki mensim suk ru uyunok ubom syam la pentingit ya la ki kti de ki kam dakat ubom ju perkhat kam boman persya ya utrai ya u an saai ka bainong ka bakerpang bat ka jaka ka basuk hayeng utrai namar ba uskem ka jingej uso jongki kam babha upau nam bat uthiet jong ka jing shamphang jutron handrai ki khon klim kin ompen mi so bat ki khon pongka kin chuja langat wat lada ki imslam on omdon bakhen snap yeki anda kilatamen kin kut khlamburam lada ki yap dangrit kim don jingkermen ne jing sngotengan ha ka akher ka sngi naba ka jingkut jong ka pateng boman kalong ka basirkhei kalnong ka basaw la badon ya ka hok ban ya ka badon khun namar om kan mau ya ka junom la junom ublei bat ki brio ru ki nyu kor ya ka haba ka don ki brio ki perthu buat ya ka anda kam don shu ki kwa hir ya ka si junom ka ya bat ka pang sngat ka kli kom kanong job ya ki busket baklem tho bria handai ki sikrui ki khun ki ksiu jong kiri boman kin omman to naba ki sambai klam kpa on omdon uwei uban su thiet ne long ding scam wat lada ki sei kitnan an sapanga dakale namar ba kim scam tanrai bat ki yong erngit kin sarat yeki kitnat kin khen chua bakin yaw uso jongki ubijai ba umpat
ba umpat long bam namar badang im bat mento ki khon pongka ki long ki sakhi ya kajing boman ki kmi ki kpa anda ublei ubisari ki kajing yam klem biang por hendrai ubahok la uyap klempat biang por un siam jing suk karta kamyo buram namar ba la jalan kapur bat om ju theo da kajing bu kisnem unyuli jong urang ba kalong kajing sempang bat kajing im baklem tho bria kalong kajing long temen kabala yaw bha ladon uei ubrio ubala pensngo bha ye ublei bat ublei ula iye ye u bat namar ba usyong hapdeng kiriu boman la rong no ya u lakit no bang yo kajing boman kan penkela ya kajing sempang jong u ne kabuj sianti ban set syukur ya kamensim jong u naba kajing penberngya jong kajing boman ka penjungut ya kajing bha naba kajing penberngya jong kajing boman ka penjungut ya kajing bha ban haba penking kli kajing kwa kadot nut basida kajot ula janai tang hapdeng khendiat por ula pura kum kajing em kabajrong namar ba kabensim jong u kala pensngo bha ye utrai kumta utrai ula simno koloi ya u napdeng kajing boman ban kibrio kim sempang ya kaba kilayu i lemne ki desalia ban sngo thu ba kajing ai bat kajing snei ublei kadon bat ki balajit ban u yada ya ki bakhu jung u uriu hok uba layap un penrem ya ki boman ki badang im bat usamla uba janai kloi un penrem ya ki riu boman uba im temen namar la ki yoi ya kajingkut jong ubastan penban kim sempang ayu utrai umut ye u bat balei ura no ye u shaba lat jingma kin pet iben ye u handrei utrai un sarkhi ben ye ki nangta kin sakala ki mediap ja burom ban sya kan yu junom hapedeng ki bayam naba unsal thau yaki haka khandeu hadu bakin omlat kren bat unsa khanyu yaki nadu dengkhong ansa penmadan lin yaki hangta kin sajinjar lanot bat an amsa jingkan mausyu yaki kin sawan da kajing sngotrim nda nyau yaki pap jongki bat ki kambe an jongki hi kin sayang ban mudui penrem yaki kani kaktin ublei asngongo ye ublei te dena takadaw bang ong ipi yaladi ngam sngotho adu manta ti kat kaba ublei kupa junga ong inga ngam le ngan kran kat ba uptha enga ngam le bet ten rei ngan yai kran lada pimon ban sngotho lada pimon ban kala kasyong kamon simet jong kibriu amdan mano bala penbor lada kadon kamon pat ladu kamen sim ladu kadonut kadon kalat haublei ukpa ngin laj lada nikloi ban sngotho bat ban kala ka bamot lam kumta jingjot ka ap yingi te tang kini kentien kublei siboni fibro